balai bangi melak ban I ya kinong shon ki jongi nakai ga daw ne balai bangi melak ban I ya kita gi bashon yungi kadon ga daw ko bakrao ko ke perlok pi jonga na kata ga daw ngi melak ban I ya ki perlok ki jongi le ngi melak ban I ya kita gi bashon yungi kam tam gi bashon yungi ka ktin ga jong ble ga jing sha Jesus Christ ong I gi nong shon ka ktin jong ble lan ngi ple ga gospel kat kumu Lukas ka lenong ban reut khot ga balai pesan ga ktin jong ble Jesus la kren ngi ga ten ong handai tu I gi nong shon jong pi bat tu le baharo ki bat tu ai ke liang klem da do jikermen setia te ga nong jong pi kan long ga bakrao bat pin long ki khon ubah khli tam e na ba ulong basbun ya ki bamu bat ya ki bamat Jisu bakren ni kiten ong kerkhui ye kita ki ba shoni pi kerkhui ki ai jinun kam ki yarap ki duai ning ta ki bat na ke ga daw bat balai ba manga bat ma pi ngimla ban I ye ki ba shoni ka don ga daw ka ba khrao ko rot ni chinga ka daw ko man kong kalong ka daw ko man kong kalong bangin pat don yu Jisu ha ka dot not ka jong ha ba ki jong pi nim pat don yu jing I nak tak daw nimla man I de ju belai ye ta ba shon ni ka da ko man kong kolong bang impat don yu Jesus Christ ngimpat kala ko mut bang bat ngimpat pediang Jesus Christ aga dot not ka jonga bat ka jong pi bat sim ba khoi u belai don po jonga pi nak ta ka daw bang imla ban I ya kinong shon ki jonga bat ki jong pi kabar kalong ngimlong kita gi bru ka badap de ka ktin ka jong belai namar bang ngimlong gi bru ka badap de ka ktin ka jong belai bat ki badap do mun sim khoi jong blai namar bangim long kita gi bruk badap daga ktin ga jong blai haga dot not haga jim ga jonga japi bat bangim long kita gi bruk badap do mun sim jong bat na ta ga daw ko pelong nyai pi bangin nyai daga do bangin nyai daga do daga jing briu jongi bat abang nyai daga do nginom la dele ban I je kita gi basion nga bat pi balai nga ong ta ku perlok ga jonga ngakan mau haga jim ga jonga don ni wei parlok ga jonga Hakapor gabangam pat pediang yu trai gaji im janga ngampat don yu Jesus Christ ngampat kala kemut ngampat pediang yu trai ngampat don ro ga ktin ga jong blai da ga jing singo thu ga basisha hadin bangala pediang yu trai don iwe parlok janga ibanga ba bangila yeshun iwe re hadin bangala pediang yu trai kan kyo ko parlok ga janga hadin bangala yo yu Jesus ga don janga hadin bangala pului ne ga ktin jong blai kala yo kala don ha gajing majanga mun sim kho jong Jesus Christ la don ha gajing majanga ngam suk ka mun sim klem de yesuk balita ibanga yeson ngako ban yesuk no ngako ban I ringa ye duai par hadin ngile yesuk no ge ga bang mut ban ong ko from icha le se don pedang jong pi ong kum no ngan I gi beson janga bat balai nganam la ban I gi beson janga ka daw ko long ban kong bangin pat don Jesus ka don choi bau Jesus dang don seba Jesus long gajing I bangin pat don yo tan ra jong ji ka don ka janga ba ka jong pi nak ta ka daw minom la ba ni ki we bat ka bar ka long bangim don yo mun sim khoi ngim dap do mun sim khoi bat ngim don ngim dap da ka ktin ka jong play nak ta ka daw ka palong ngai pi bangin nom la ba ni ye ta gi ba shon janga ba ni pi u blem ka